Chris Hemsworth. These hands were once used for battle. Now they are but humble tools for peace. I need to figure out who exactly I am. Ryan Reynolds. Oh, hello. I know, right? You guys probably thinking that whose balls that I had to fight. निगाहों की निगाहों में दिल की अरमानों की दास्तां है senorita. Hello guys, this is Hrithik Roshan here and it's a fantastic being here with you guys. It's a very awesome man. Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan. Ki daw jong pha. Oh, hooid, kein. Ka nang bynta jong nga. Te. So far tang ka kumei jong nga hi, but tang kata hi ba la dep shim mynta, bad kaba la dep pura. Te ki don kiba sa nang shim pat. Mynta, son kynnoh pop lut ïa nga. Ha kynnoh. Te bad i Bah Kyrshan Khymdait, bad i long i briew ba sngewtynnat ba. Nga enjoy ha ïa ka bad i mynta ka sngi. Okay. Nga shirukom bad nga dei ba nga don ha kawei ka NGO kaba dei cultural bad welfare. Nga shu wan bun ha ki, nga leh ki participate bun ha ki jait ki theater, ki workshop, ki drama. Te da phi kwah ban kamai pisa, da phi beh ka pisa nai pat wan shane. Da phi don sha kata ka sap te wan shim bynta lang ha kane ka kam shna film. Namar ka dor jong ka sap hi ka dei ka dor kaba rem tam duh. Bad nga ngeit baroh ke phi ïa ngeit lang ïa kata hi. Te leh ïa kaei kaei kaba kham janai na lade, wanrah ïa kaei kaei kaba ka sap kaba shisha, bad kata hi kan lam lynti ïa phi. Okay. And at last but not the least, Bah Nongrum, phi kum u musician, kaei phi don ka message na bynta ki paidbah kiba sngewtynnat na bynta ka music? Ha ka liang jong nga te ngan ai ka message ka long ba ki nang ïai trei shitom kein na bynta ki briew kiba kham shu interest ïa ka music mo. Kiba ïeit ïa ki jingrwai kein, nga kwah ruh ba ki nang ïai kiew shaphrang ha ka sap ba ki rwai. Ha ka pud ka tem ba khamtam eh na bynta kito ki nongrwai kiba shim bynta kiba pher ba pher, te nga dang kwah ïa ki ba kin nang wan ban shim bynta hangne hapoh studio jong nga. Nga long freedom bad nga ai kylluid ïa ki la kano kano ka por, lehse ka lah ban dei na ka liang jong nga ruh, lane na ka liang ki composer. Te jingjem hur hur kumtu jhur sniang. La nga ban jem hur jhur sniang. La kham ba nga em. Rita. Hello guys, this is Hrithik Roshan here, and it's not coming up. Actually, let me think, man. The situation. Balei phin ai tang phin ai lang kein. Balei ai tang phin ai lang kein. Too flirty la, too flirty. Balei ai tang phin ai lang kein. Balei ai tang phin ai lang kein. Ei kong. Ei kong. Kong. Mobile. Hai. Mobile. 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 Shida. Ale Shida. Wan Shida. Ale. Ale, wat khuslai ïa don ma nga. Wan. Wat khuslai ïa don ma nga. Wan. Hold on the other hand now. Ha kaba nyngkong eh nga sngew ban ong ba kane ka film ka dei kawei na ki film kaba la kham pher mo, film Khasi, namar ba nga peit tang na ka shooting ïa ruh naduh kine ki ka rukom pynwandur ïa ka script ruh ka la dei kawei na ki film ba la kham long shajrong ba la kham kiew ka mano. Te nga sngewtynnat ruh ha kane ka film ba ki nongshim bynta ha kane ki don ruh khamtam kum ki jong i Bah Pradip Shulet, te kum i jong Bah Sdong, ngi ju kynmaw mo, itu ba la shu shim bynta teng itu ki film barim, itu ka Pyrsa Ba Ïeit. Te ki don ruh ki khyllung khynnah bad kiwei kiba la shim bynta lang shitrhem ha kane ka film. Te nga ai khublei ïa ki ïa kaba ki nang kiew shaphrang ha ka sap ba ki ki don. Te nga kyrmen skhem ruh ba kane ka film kan ïaid ïew, ba nga kyrmen ruh ba ki paidbah jong ka Ri Khasi Jaiñtia ha jong ngi baroh kawei kin ïa shim bynta ban kyrshan lem ïa kane ka film ba kan long kum ka bynta ban ai mynsiem ïa ki nongshna film bad khamtam na bynta ki nongshim bynta ha kane ka film ïa kaba ki nang lah ban ïa kiew shaphrang ha ka sap kaba U Blei u la ai na bynta jong ki.